u la shu kut tang ka number plate. Hynrei ka body, ka chassis, ka engine, ha? Ka gearbox. Ym don shuh ba dei Khasi. Tang ka number plate thoh ML05 hyndet tang. Ha? Phi ong ne? Na ka daw identity jong Khasi jong ki ka sah tang ka number plate mynta. Tang ka jait ngi ong. Hynrei u briew um dei shuh Khasi. Hoi kin? Te? Ki khun Khasi mong tang shon tang mathei. Pynïeng la ïa ki 10 ngut. Ngan guarantee ïa phi ba na pdeng kita 10 ngut dei, uba dei paka Khasi un dei tang uwei ar ngut. Phra ngut te ka mut la dei beit ba khleh. Te shaei kein ka identity Khasi? Phra ngut te ka mut la wan beit na ka snam nangne nangtai. Ha? Na kylleng pyrthei. Mar kumba ka long hi kane ka snam jong Khasi ka la nang dilute, ka la nang jah nang jah. Phin peit teng teng Khasi i kum u Naga, phin peit teng Khasi um Phareng, phin peit Khasi teng teng um Bihari, peit ka dur jong u teng teng um Punjabi, ha? Mynta la mih su, la mih sa ki jong song kha khleh ki Negro. To la ïong klau. Ha? Phin ong shu Khasi? Ha? Phin ong shu ba u dei u, phin sngew, ha? Phin sngew sarong? Phin ong ba kine 10 ngut kiba ïeng hangne, uwei ba long Khasi, uwei um Naga, uwei Mizo, uwei Assamese, uwei Bengali, ha? Kiba ai kyrteng ki Sunil, ha? Kiba ai kyrteng ki Abhishek, ha? Kiba ai kyrteng Mogambo aïu, ha? Ba ai kyrteng, ha? U Saddam aïu, ha? U ai kyrteng jait, jait, ka jait Khasi pat. Jait Khasi pat. Te ngi ong ba Khasi.